kublai pi baro prolog ashwa bangin sedang kena video mentah na kepada pi baro sama like ya kena video bat subscribe ya kena channel ban yo shushu khobor ki bade bat ka FIFA World Cup nang nashikman kumta prolog tongin keren ya ki phang jong kena video mentah sni kumta khobor ka bha ya ki no Christian Jong Virginia khaddu ka kami Jong Virginia kalapoi sha Amerika Maria poi hakat lengsuin jong ke Amerika ila kemen shibun ila ai khuble ya baro ban ila ya keren ru ban ki nong penjait ke FIFA World Cup hakate ke kat lengsuin kumta haden ba ila ya kendu ya baro hakat lengsuin bat pendep ya kendon ki kriteria jong ke visa bat ki kriteria jong ke airport kila lej bej shamadan banyak kendu yala ikun anda ila poi hamadan ukun jong i Virginia ulama re abani kendu ialah ke kami kalong ka jingja ka ba persngau si shibun ka emotional sin kala long hangte Virginia ula kedup ialah ke kami bat baru akibat don habadan kila sawa kila yalek men haden bakila iya kene ka momen kumta perlok une orang apkol nagari Cabo Verde udai ubat pitam ulale neutali ki save nak benta ke tim bat penlong ya ka jele kai ban draw Virginia ulaya khun percaya ke Spain ka kasantrik perkhat perlok ulawan ra ya ke tim ke bahe kum ke Spain ban draw bat penkhi ya baro ki noele kai ke Spain da ka jinga da ka ba bhatam kamut ka jing save ya ki ball kumta pelok adin bulawan ra ya ka jingle ka shakadro la yo ya ka nam ka bakrau bad ki followers jong u ha ka social media kila kiu shaki millions ngut ha ka shimen hadin kene ka jingle ka la interview ya u ha ka interview la yam bad ya thu ha ki pai ba ka daw jong ka jing yam jonga kalong ba ngamla ban ra yala ka kami ban pe ya ka jingle ka jonga hamadan ngamla ban pe ya ka visa hagapor kadon kajing ka pisa dei na ta daw hadin malio sngau ya kena ka kantin bun ki paipa ki fans jong u Virginia ki las ngau si ki lapang mensim hadin belas ngap ya kena ka jingkren ka jong u ha ka interview bat nang tamar sendi penpa u Virginia ya kena ka Amerika ka US official kala shim ya ka jingkit kli ban wan ya lam yala ka kami jong u Virginia sha Amerika khnang bakan yo ban pen ya ka jingle ka jong khun hamadan kumta perlok mentakasni ki he jong ka US kamun ka US official kila pendep ya ka jingkular jong ki bat khaddu kila wanra ya ka kami jong u Virginia sha Amerika bat kan sayo ya kalat ban page live ya ka jingle ka jong khun jong ka hamadan lada kane ka khana jong no no kol kari ka bu warte ka khata ya ka misim jong pi ska ba like ya kane ka video bat subscribe ya kane channel